No me expect kam tip hi ta musulong no kajing sania ju pai ba ho pra da kala khan kam dei shu tak na kala er nga thai ka dei kajing kermen hi tingi expect ba da pai ba tu la jing sania men ba men si mi pra ta den bok ba un trai bharu ka kam na mar kajing kermen ju pai ba ro kam dei ka barin mo ngi kermen hi ba kan phen no ka ta ka rukom mundur ka sinchar khadar bakan pher bhai khnang bakan kiu ka jaj bendiu mah bakut ke kata hi bring kong san e tingi don bok dan jukirman hi upra ngi ai kuble ye ki bro khai hi khamtam mi kinong shania upra dan bok bakan pher kata rukom san perthai bat khamtam go au pai khasi khara ngi don kam e bante lakam banum aila than ni ke balas new but let's see kin tiu ke jaj bendiu khat bangila e mah ba let's see kwa idingla mo why ya ka absolute majority ya ka VPP te ngi gang rajulit ngi ai play ya jing start jing pat ba lesi ki pat ba kilamat gi bun ki parti lesi kan ki kwa adis council bant ai lat ya ka VPP tekin sapat pat ba ki bisar para kini san sistem kai ke bancia